Parlong teng-teng ha kacing imbreo jongi ngila pule bakla ya kita kisin kiba uble ula ayengi ngila chet ya ke ai kalanti kabasuk kaba ngila mun kumta sisen la don uwe ubreo ubala cai pede palan uba syong basa ha ka we ka sinong rin uta ubreo barbor ula persang kalat kalanti namata benwat jing ba mielade klem datre ai kino hikam te hakawe ka step kadba udang yai lenti hakawe ka chaka kaba kham pachi nakasinong ula de yai nakawe ka kper kabadon uwe udeng so apple upala so bha ha kata kapor kumta namar ba ula sngut khan palan uta ubreu ula rai bantu ya kita kiso katto kene teli hanre ha kata kapor ba ula mut ban khet ya kita kiso uwe unong rep ubade utrai jong uta uso ula tabe yau bat ula berngem yau kumta uta ubreu uklem yo ai watang uwe ru uso bat ula mare no yelade syaka we ka klau kabadon marchan hangta ban ledre te katba udang ya hangta hapo klau ula wan poi hakawe ka chaka hakaba ula yo i yakawe ka ching yo i kaba phlab ha hangta hapo preng klau kata kade kaba ula yo i ya uwe umrat suri ubala temen bha karta hakaba ula don tang arteli kikjan kikti jeng u kim don sho uta ubreu ula longo bha ba hakanu karkom uta umrat suri uim bat hakanu karkom ula yo jemba mielade uta usuri umla sho ban tebe meran namata ban yo bam kumta kacing im jeng u kalong ikrudit bha haba pen bat kaderu kacing im kaba ma bha namata ki we pat ki paramran namar ba umla bor sho ban mare lada ki tebe yu kumta nolor kata uta usuri ula supar yelade daka cing suk cingkemen klem prawa ai te kumta kadba uta ubreu udang pejkai ya uta usuri kumta kendit ha kata kapor ula yo i ya we using uba he bha uba lawan yai syabadon uta usuri kumta uta ubreu ula teang palan bat wud ula lekeu no yalade syacrong jong uwe udeng badon hangta khanang belai na kecing mah hanre kabala penlengo ya uta ubreu kalong ba ula yo i ba uta using ula ra ka we ka do lengkhot ha ka sintur jong u bat ula wan hacan badon uta usuri te uta using ha ka caka ban bam do ya uta usuri hanre penban uta using ula penhap ya kata ka do na ka sintur jong u kaba ula wan ra na sya cengai namanta uta usuri bapli khnang bu un yo bam bat haden kata uta using ula phet no yalade te uta ubreu ubaloi i kumta mu ula sngau lengo bha ya kata kecingcia bat ula perkhat halade ba kata kade ke ai kaba ublei hi ula de plan lampa watla ya kum uta usuri bat ko ru udang penbiang cimbam bat syuru ulong halade ba tikena ublei ru ula de plan ai namata jong uru kumta ula sngau yo mensem bat ula rai ban le lang kumbale uta usuri da kaba ula syong hatrai jong uwe udeng ban ap namata katto kene kibreu kiban wanra cingba miyau kumta ula ap la am bat ula yai am hanre la arsngi la deb yai ru ban am don mono ru kiban wanra cingba namata jong u kumta ula than palan bat la telot ru kamen te ha kata kapor ula yang choi nang ta bat ula beteng ban yai lenti te kat ba udang yai lenti kumta ula ya kendo ya we utemen ubastan kumta uta ubreu ula ya tholut baro ha uta utemen ya kai kaba ula yo i hangta hapo klau da kaba ula ong artan ngala yo i ya kacing isnei jong ublei ubala pha ya using ban sa cingpam ya usuri bat ko hanre balai pan ublei pen ai kacing isnei namata jong ngaro te uta utemen ula arkhe don burom ha bat ula ong ya u haot kadai ka basi syaba ublei ula de plan lepa namata uwe pa uwe ubodon hagane ka perthei kumta phiru tikna phidei uwe na kita hanre phipat phila sngtho bakla ya ka chingmut jong ublei namata jong phi ublei kwa ya phi ba phinlong kum uta usuri hanre ukwa ya phi ba phinlong kum uta using kumta parlong teng ha ka ching imbreu jongi ngila pule bakla ya kita kisin kiba ublei ula ayengi ngil acet ya ke ai kalanti kabasuk kaba ngil amun hanre penban ya ngil acet benlong kinong ai bat kinong yalam
kumta puson baha halade phaidien saka ching im la chong hato philai yo pule bakla ne em yakitaki shin chong ublei ubala mang namata chong phi kumta perlong ngangai scam philai yo chimut nakane ka ching tho khana chonga te sngopha share like yakane ka video ba subscribe ru yakane ka channel chonga khnang bangan wara bon charge ki ching tho khana ha kane ka channel khublei shibon